Say sian pinang subhay fi baro ki khon ki jong blay shangani ka jing shukri hakani ka janmiet haga kerteng ka badan bor ka jong Jesus Christ ubulong nong penim jingi but ke bang kwa ban kren hakani ka janmiet kare kani haba ngie kendo ya ke jing jar haba ngie kendo ya kita ke jing ya ngie sham yo blay haga jim ka jongi amen but bun sin em kadai be em ka jing jar kadai be ka jing em ka bayalam ingi show blay kadai na kam dai na na mar bangi kendo ya ki netie ya ki jing le bar ki jing e aga jim ka jongi ya kita ki jing jar ka ne ka pelong yang nga ba de pm i we em bangin wat you blay da kam dai ka ne em nginum wat iru yo blay la ka jim ka jong a ba jong fi em ka biang lut na dong shadong nginum wat iru yo blay kata ka diga jing shisha Reina marpat baki wan kini ki jing jar haka jim ke jongi ni sedang pat ban wat yau blai bakata ka diga jing long ke jongi kum ki brio ma blai nganda ong fi gani ka jing shisha lara ka jim ke jong fi ka biang lut lara fi dan haka met ka bakot ka bakhya la ka yen ke jong fi ka bed la fi yo ki khon ki bakok ngo la ka jing em ke jong fi le ka jing de ke jong fi syukrem ka biang lut na dong shadong ngangai finum wat hero yo blai ma balai fi ong ngabiang dia fi sam ke ngan kam le yu ban wat yu balai reina marpat baka jim ke jong fi ka klumar na marpat baka jim ke jong fi kendu i jing jar fi kendu ya kita ke jing e ni wat yu balai bara bangi wat yu balai am ni sham yu balai bara bangi sham yu balai am u balai wan ra ya ka jing pen khia ka bakan jaman sim ha ka jim ke jongi i we pi we iman kata ka ke jing si shabet ma palai ka tarung amat aga jim ka jonga kata ka abang ayo you try abang ayo you Jesus Christ haka jim ka jonga haka shwa bang ayo you try ngam sim na what you try na ma palai ka sutuk ngam dan kam ti u ngan what le you try ma palai manganang kwa haka ka perthai rang kwa kita ki Jesus ha jonga ka perthai baro re habar ba ngai kendu ya ka jing jar hamar ba ngai kendu ya ka jing e ba ka jing stom ka ban haka ka mat ka jonga haba kala ban ba haka por bakadang sumalu malangam juda kam patiaw bha ka balingan wat you try re haka mga suto bakata ka jistom kala ban bha kala jur bha haka met ka jongam de hang ta ka po mga kindet benriu mga sedang ban wat you play haka jim ka jonga bara mga wat nga dai isha ya kata ka burom nga dai isha kita ka sang ti brave crowd ka jungo haka jim ka jonga nga dai isha ya kata ka jim khia kata ka ka jinglong ka jonga ba jong fi kibreo ti ngoi fi am balai pat ni ngora kali go jing kali balai ni kendu ye ke jing ja balai ni kendu ya ke jing ya ngane khtin pharing ka ong suffering balai ni kendu ye kini ni kendu ye kini am ka baning kong do ka digani ka we mangi em ha ka perthai ka bapop ka perthai ka basniu ka perthai ka bala hak no na ka burom ka jong play habo play ka baning kong habo thau ye ka perthai ula thau bakan long ke bapha ke baro ba thau blayam fina pule Genesis long banikong hang tu be bo blay wang ulai i bakal long ke bapha han repat namar bo brio bar ka brio ke le persha e ka hukum ke jong blay hang ta i ba ka pop ka basut ka perthai hang ta i ba ka jing sneu ka wan sha ka perthai de nakata ka dawam bangi i ya kita ke jing ja ngi i ya kita ke jing e ha ka jim ka jongi katari bani kong kabaar balai ngi kendu ikini am namar baar am kari ka jingle ka jonga ba jong pihi kata ka dei kabaar namar ba ka dei ka jingle ka jongi namar di mangihi ba penjot ya ka dei ka mat ka bau blai la thau ngi kendu ya ki jinja ngi kendu ya kita ki jing e ha ka jim ka jongi tarau habangi ya le habangi i kini am habangi i bangi la le persha yu blai habangi i kani ka jing jar ka wan ka jing e ka wan ha ka jim ka jongi tang ka wei am ka dei bet bingi wat yo play kam don shu kanu ko option ha ka jim ka jongi but ka option ka bakhat do tam do am ka dei bet bingi phai show play ma play ngim la te man nei e kat bagi nang don ka bor halade kat bagi nang la ban le ka ka bor jong la de ngin le bet
Hadian menginum lakshu di hak kata kapor mengiong di stang ublay. Kadai nam deh. Kadai. Pesi kenuksan ai fi kani kuwai. Haba ka jingstom ka wan maring iya kini kisingi ki jingstom ki babon pa. Haba ka jingstom ka wan pe kadang don ka pisah pelut ben. Kadai nam deh. Pelut ben. Hasu tu ba ka pisah don syu. Ka jubab ke bikin ayam ki bri kadai ben. Stang ka bor ka jong ublay. Kata kadai. Ka jinglong ka jongi ki brio. Ka bomor ben ublay udai last option. Kadai nam deh. Bakat bagi nang laam nginele bet dak bor la dia. Hadu bagi nom la shu am ngiom bet. Di stang ublay. Wat hadu katar da ublay de last option jongi am ha bagi pa shu ublay ublay isin e bet ya ka jim ka jongi. Amen. Ngi tiap tiap bagi wan khamat ka jong ublay na mar ublay ngim su thu gim la le shu. Wat ublay ru i ti kata reina marbu de ublay badap dak ka jing e dam. Updiang ngi. Amen. Updiang, ma palay ka tanga sutho ba ya ka jingem jong di. Habang ngayat, habang ayo utray ka jim ka jonga. Habang sutho ba ka jing jar ka jing stom ka ban ba. Kare hadu ka ta ka poram banga khmi chi utray. Wat la yilete, wat la le chi jaka sumar. Wala mi nang ni na po shalong man le chi po chi rithor chi po plane India. Ban le ban suwat ka ta ka jaka sumar. Wat hadu ka taru te dang shanya bet hagita kinong sumar. Bala ban ai ya kata ka jipet ya hadu baki gim lasu de ong bet stang ublay ban ga ai ngo si sha ya kata wat lau ublay de bakhadu tam do bangan wat ya ka dur ka jong uam ai ngo sha ba ublay pen kendu de ya ka jim ka jonga bangala ban i ya kata ka burom ka jong ublay ban kata ro ka de ka banga bar fi wi bingi ya isu to ka binang la ka bor la de yin bet ya ka yin ka sam ka jongi kat bagi nang la ban ka bor la dia ngin pen bet ya ki khon ki jongi re halo ka bor bangi su tho bangem la shu ni pai shu blai pada bangi pai shu blai ram blai le sin dai ya ka jim ka jongi tara ha bangi yo yu blai ha ba ki jing jin jar ba ki jing ye ki wan ha bangi yo yu blai am u blai wan ra ya ka ta ka jing pen khia ha ka jim ka jongi i we pi we ta daw ha ba ki wan ki jing ya ko mangi lai kren sim tio mde ban ai ngu ya ka jinge bakawan re ai ngu bau blai pen pau ya dia ha preng jo to jinge amen mar blai ha ka jinge ka bangi kendu ha bangi wat ya kan do khmat ka jong blai u blai u pen pau te ya dia ha preng jo to jinge ka jong fi tra snat jermayu ang ba fin wat you try ba fin shem you try ha ba fi wat you try da ka donor paro u blai u ite ya ka donor ka jongi ui te ya kata ka jinglong ka basyopo ka jongi baru i habang ngaban mafingi wachi sha yo tau blayam bangingi shakri da kata ka donor baro ka jongi ka bible ko angin shem you play bar kata ka ri ka jing sha petse ki brio ha ka bible kam tambe ka testament ka batmai haba fule ha kini ki south ki gospel babon ki brio ki bakendo ki jinjinja ki brio ki bakendo ka jig ki brio ki ba saban hagata ki ksuat ya kita ki krei ki brio ki ba pangyap siliang ki brio ki ba matla ki brio ki ba ayap ki niati ki wat you blay but aba ki wat you blay apring ka jing ka jongkiam haba ki you Jesus Christ but aba Jesus Christ ukta ya ka jim ka jongkiam baro ki yo mat ya ka jing pentia amen ka jing pentia na kata ka jing kordet ka baki ki kendo ha ka jim ka jongki kum juru kadi ka tadi ka jim ka jongi habangi mat ya ka jing ya ka jing jar ka jing kordet ki bawana ka jim ka jongi darangi wat si sha u blay ka don baram u blay un shemingi but u blay un penkia ya kata ka jim ka jongi amen balai ma balai u le ya kata arajas nem menshwa kini ki bri ki wat te you try ki wat na ma balai na mar ki don ha ka jing ya but ki wat balai you ban yo i ya kata ka jing penkia ka jong try ha ka jim ka jongi but ki i rui ki ka buram ka jong blai ki i ka kamba ka jong blai but kum juru ha ka jim ka jongi habangi ngi su tho te ha ka jim ka jongi min shwa ngi wa de blai ngi tep te bi don ha ka de ri ka ba shakri you try but ngi tep te kata ba u David tang u Jesus Christ u bala ban le ki kamba ha ka jim ka jongi amen tra ba ka jim ka jonga ngoi fi ngampa jupuli ka Bible ha ka jing ya nanti ka jonga ka musamla but they haduk banga kendu ya ka jing ha ka banga ngaya nanti they haduk kata ka po ka sang man play yang ni ka Bible
Dia tahu kata kapuan nga sedang banduai. Dia tahu kapuan nga sedang banwat ya kadur kemat ke jong belai. Ban nga ayu si sayu belai. Ya ke ke bau lale. Bat kata ke dei. Nama belai ke tien ke jong belai ke da batai de kata. Ki bawat yu belai. Kin syam yu belai. Lah kano no ke benta jo ke jingim ke bangingi don. Larang isu tu dala dia ngi khamla beli isu. Reha bangi wan chin utrai. Utrai pen ibe je ke buram ke jong. Utrai khum simla phat thli ki. Ulang pen I ya ke kamba ke jong. Bar ki break lai I ya ke buram bar ke jing pen khia ke jong utrai. Terang oi fi habakawan ke jing habakawan ke jing ja ayu mengin I ya ke buram ke jong play. Terang habake jing ke jing wan em ke baning kong tam do habake jing kawan ke pelong ki yam mengin phai shu play. Kata di ke baning kong tam do. Ke pelong yang apa di fiam mengin phai shu play. Laju play yam don shu ti no way. Ngitip ti ya kata don shu. Laju Jesus don shu no way. Tadau haki jing abaki wan ngi phai shu. Bada bagi phai shu ngi I bau lale isin ai pelan ya ka jim ka jongi. Kanuksa ka bakrau tom do na ka Bible. Kadai shpang kita kinong kam sil halo ka ding pna. Ha bangi la mani shem kata ha ka gospel ka jong Lucas dan nong ka ba arkhulai ha ka record ka ba live kundai. Hang tu ter ka khtin ka jong blai ko kum ni. Uwiti na kita kin nong kam sniu balas dien ula keren benyu uda ong melong utau Chris to pen em ya ladi bat yang dia rei utau wepat ula yutu wat ula snengi uda ong nem chep ting setia yu blai nama melong ha ka ju ka jing penrem mangi shisha da ka ba hok ru nama ngi yo diang ya ke ya ka badai na ki ke bangi la le rei uni shim la le ru am ka bam dai uda ong te ku jisu tu kan mawinga anda melapai haki hima ke jongmi. Ujisu ti uloong ha ushisha ngoong hami. Hakani ke sngi menlong lem bat nga ha paradise. Avia baka jinge ka wan lem ke pelong yang apa fi bangin pai shu blai kata ka di benikong le ha ka jinge ka wan lem ke pelong yang bangin lendet no yau blai. Kani ka di ka nuksa ka bakrau tom do perkat armut. Kidan rengkat lem bat ujisu hakata ulum gol kata. Uwei sekadiang, uwei sekamon, ujisu hapdeng. But uwei nak kini kinong kabesni upet cu ujisu. Udah keren bente ya utrai. But uang penem ya lah dia, penem yang ngiru. Bonsian am kibri kilong kumta. Hak jing ke baki ki kendu, hak jing jar baki ki kendu. Kelak ni kan ni kawai. Laki wat you blay, lani kilen det no ya ublay. But kani kadi kan nuksa bu uniu brio. Udah hak tmir jong ka jing yap. Ulah di ban wad you blay. Rei ulin dat nok man ya blay. Udang la dama dei si sha blay. Pen em ya dia, pen em yang ngiru. Bar uni wei pat ubrio, uni wei pat unong kam snil. Hapulo ya snow ya kata. Udah sneng dia ya uni wei. Bawang ngi si sha ngi di ban yo ke bangi la le. Rei uni kam sim la le ai. Ukam sim la le ai ba un yo ya kan ga saja. But uniu brio la pai shu trai. Wang ku Jisu tu kan mau nga anda melapai hak kata hima ke jongme. Ka memut uniu brio hak ke jingem ukam pai shu nu kandu. Ukam pai shu nu way. Ubakran ben yu trai. Upai show Jesus Christ. Maru tebe be di tangu niu Jesus Christ. Hak ke tmier jo ke jingyap. Udi tangu niu bala bani isnai ya ke jingem ke jongu. Amen. Terau udah pai shu trai, udah angai Jesus Christ. Wang ku Jisu tu kan mau yang anda melapai hak ke hima ke jongme. Ka memut hak ke jingye ke bangingi kendua am ngidon kam ya ke jing penret. Amen. Madikim dan ya ke jing penret am nginum yi ya ke jing ai ke jong trai. Hak ke jing ke jongi. Pet uni ubrio, uwei nong kam snio, ukam penret ya lede, upen sarong, ukran meng benman, ukran sarong benman, wang penem ya lede, penem yang ngiru. Baru ubas sarong am ke Bible ke angun John. Kata ke jing sisa, hari uni uwei pan. Ulah sutho te budan hak ke temir ke jing ya. Usutho ke jing em ke jungu ke dapta ke jing ya, pada ke jing jenjar. Haswa ba uun ya upai sutrai. Wang ku Jisu. Mau nga anda melapai. Syabih hima ke jome. Kabamut upen red ya lah dia. Bat kidi tang kibrio kiba pen red. Kiban yo ya ke jingai ke jong trai. Amen. Pet kibrio kidan kibrio kibalang donut ado kata-kata. Hakat mir jo ke jingyap. Kab kidap ke jingim ke jongki ke dap tang da ke jingai sudah. Kimla ban pen red kipen sarong. Kata ke jing sisa kipen sarong. Bat ke jing sarong ke jongki. Kawan ra ke kawan ra ke jing jon.
Terau haba ka GM ka jonga ba jofi haba ngidap da ka GM. Kabenta ka bangi di benle am ngidai taman pai shu trai. Nangatip barita utrai bala benle ki kamba. Rita utrai bala benle isdei. Rita utrai bala ban penkia. Rita utrai bala man pen em yu breu bayam. Rita utrai. Terau haba upai shu trai. Ui iya ka jing snei ka jong utrai. Baru Jisu ong yu wang hakani ka sngi menong lembat nga. Ha paradise. Kata ka diga jikmen ka bakraw tam do yun nong kam sneo. Balay, mau Jisu ang hakani ka sngi mendan naman nga. Ha paradise. Kata ka pen iya ka jim ka jongi. Wanong pen wanong pen sarong. Pen red yala dia. Marhawa fifi pen red. Pini i ya ka jing ai ka jong troy. Amen. Wan fingi barok badan hakani ka jaka. Kadai bangi ngila pen red. Bangin si i ya ka jingay Amen. Kadai bangi ngila pen red ngin si i ya ka taka jing pen kya ka jong trai. Kadai bangi ngila pen red ni si i ya ka taka jing pen kala ya ka taka jing pen thamai ka jong trai ha ka jing im ka jongi. Kata ka di ka jing shisha. But kadai ka way man aingo yu trai. Ha pedeng ka jing bangi syam yu. Mga habang pulis pang uniw brewam sisa kajingim ka jungam tiap kadi kajingim ka balong komdo hari haga por ko ba udan kam pai sinu pai tang sutrai marabo pai sutrai ui ka buram ka jong play ha kajingim ka jong. Amen. Ong mga bano fi baro hamidan ne ka jaka habangi khmiet ki khmach kilo ka bible pang na khmiet ki khmach kilo no no kawan ka jirap ka jonga ka wantang no blai rat hawi ki bineng ban ya khando ngimla te ban khmiet chenu ngimla ban khmiet ki baheng ba sam ki khmiet ki khpa ki jongi che ukurem ni ka kurem ka jongi ki khon ki jongi ginumla ban khmiet ha ka po joga jing ha ka po ra jing jan ka bangi khmiet ki tang sutra mangi tep ka jirap ka wan tang na u uni ubri ruam kam khmiet chenu ukme tang shu Jisu marute beri tang Jisu ubala bele isne ya ka jing ka jongo trau angu yu trai bagi jing ya kiwan balai hapdeng jong ka tu ka jing ya ngi i ya ka puram ka jong play ngi pai shau play kata ka di ka baning kong tamdo ha ka jing ka jongi ha bagi jing ya ka wan ka pelong ngi bangin pai shau play ka ba ar ha bagi jing ya ka wan em kapen em yang em bangim la belai but you don't come you try petisha haka jim ka jonga ngamat syai kata aba kawan ka jim pangam na hamla ban syania ki dawai ki khamla belai ka jing don't come ka jonga udebe tang Jesus. Amen. Berkata ro di haka jim ka jongi we pi we haka jing em nginom la ban syania halo haka jing em ka David ka pen i em bangim la ban lei ba ka pen i em bangidan tambe tang yu Jesus unong pen em jong ka pertai pese ka petu ka bria ko pang misnam ka asnam ka Bible ka batai bakala pelut ya ka pisah ka jong ka baro haka ta ka jing pen kia ka jong ka hari ka Bible ko ang kayo ji pen kia em kala kampang penban ong ka tien ka jong play hari ka sien bakka ka yo snow si pang Jesus ka ong dia ngan let bat ngan kata ya kata ka jan ka jong bangan yo ya ka jing pen kia bat abaka le ya kata kalai i ya kata ka snam ka bami na ka jing ka jong ka kala rengat bakalai i ya ka jing pen kia ka jong try. Amen. Perkat kata kani ka brio te baro ka pisah baro ka jingdan ka GM ka jong ka akla pelut nak bentar ka jipin kia hari ka babel ka ong ka khansim la yo ka jipin kia kala na hampang penban ong ka tien ka jong blai re ka kelamat bakai ka yo snow spang Jesus kala ong da ka jingnya ta ka GM ka jong ka ngan kata bangan yo ka jipin kia ha ka GM ka jong ba jong firu ngi su thu tai ka de go wei ngim la ban le hari ini tepat bangidan kami utrai, mabalai ngilayo snow nak kerja ketin kerja ublay, bau ublay udah ublay jong kerja kia, amen.
Ke ka bam la baru breu bar khoi ka long ka bala bat ublei ngi yo snow na ginong yalap ngi yo snow na ka tien ka jong blei takadaw ngi wan sa ka Jesus Christ bat habang ngi wan si utra ngi i ya ka ta ti ka jong u ka ta ka jipin kya ka jong u ha ka ta ka jim ka jong i amen balai mangi khamla shu te ban lei ngi khamla ngi don kam yu try taraw babun sin ki breu ki wan na ma balai ki la yo snow si phang ni Jesus Christ kilaya snow pang ki kamba ki jo balai ki bun ki bre ki buat na din ka jong tra ma balai kilaya snow pang ki kamba ki baulale tarau ki bun ki bre ki buat yau tra na din haka jim ka jonga ba jong fi ru ngoi fi na mar bangi la yo snow na mar bangi la yo tip na ki no yalap ba ki yalap pang uni u Jesus Christ kapalong yang apa di fi bangin wa yo tra kapalong bangin shanya tang hau bangin nyat bahag kerteng ke jong u kadon ke jipin kya bangin nyat bahag kerteng ke jong u kadon ke jipin em bangin nyat bahag kerteng ke jong u kadon ke jipin light lord bangin nyat bahag kerteng ke jong u kadon ke ta ke jipin thamai bade ke ta ke jipin kala ha ke jim ke jong e amen mar bangin la yo snow tarau ke bible bang ke jingai ke wan ke ta ba yo snow bar ke ba yo snow ya ke ya ka tien ke jong trai kajing yo snow ke pelongi bangingin ngen kenika beriau balik ke ngen nyamang bakla yo snow sepang uni Jesus Christ bula lek ki kamba kalau ong haladi bangangan de yo ban ketak tang rem jang jan ka mong ba un yo ban ketak mu ya ka kong bangangan si yo taman ketak ya kata rem yang jan ke jo kong nan yo kia tarau habaki wan ki jing em kapen em mengimla menlei kapen bangi dan kam tang yo Jesus Christ ha ke jim ke jongi terah habangi wat you try habangi le slow pang you try utrai ula banwan ra ya kata ka jipin kya ha ka jim ka joy la fidan ha ka jim pang ka jistom la ka yim ka jong fi ka jon la ka jim ka jong fi ka klumar la ki khon ki jong fi ki long ki khon ki ba san la ki bam ko ngoi phi ka benta ka bangi di ban le ri tang mingin wat you try amen ka dei tang mingin wat you try na mangim la ban le dala dia ngitep abangi wat you try utrai umpen ibet ya kaburam ke jo ha ka jim ke jongi amen ba balai kani ka brio ka le te kata bar om tang maka petse ka to ka brio ka nong kanan ka jinget ka jongka ha ba ka khon ka jongka kala shaban ha kita ki ksut ya no kali ban wat kali wat ki nong pen khia ya no kali ban wat ya u jisu kale chedu ka yin ka jong u jisu ban wat ya u jisu balai maka tep baitang ujisu ubala ban pen khia ika khon ka jongka haka jim ka jong ha ba jong fingim dan kaman phai shinu shido ngidan kam tang haka to ka jaka bangi dan bangin dem ki khosio wenang try ngamla ban le regan tep try mela ban pen khia mela ban pen kala mela ban pen thamai mela ban ai kata ka jim ban ka jing ai ka jong me haka jim ka jong ki amen thadao oi fi habaka jingia kawan kapen i ti ngiem bangini tangki brio kapen i ngiem bangini tangki kendo ba kapen i ngiem bangini tangki do bertha teng haka jim ka jingi sung meng hadu kata re ka bawan ka jingia kapen i ngi bagi long tang kita bat ni dan kami ni ublei bakra ni dan kami ni ublei dan bor haka jim ka jingi amen thadao oi fi angu ki jing ki wan ma da ki mon ki jing em ngin kala da ki mon ki jing em ngin long sa kum jo bangin yam shaki pam chukun hakading kabam lep chu kata kada angu you try angu te you try ya ke ga bo la le nam da ka jim ka jongi ngim sim la dei si shaban yo ya kata ngim sim la dei si shaban yo ga jing ka jo ngim sim la dei si shaban yo ya kata ka jing sin ga jo hen rei ula le sin ya ka jing ka jongi ngim deserve ya ka jing ka jo hen rei ula ai te kata ka jing ka jo yang nga bat ya pi perkat ni wat ya ma de ka khat do tam do jo ka jing ka jongi ha bangi kan do ka jing ya kata ru updyang te ngi ula sin te ngi rei utrai te uweng kita ki baro bat u eat plat ya ka jing ka jongi tadao ni ai ngo you try ya de ban yap shisha
Reina mar bangi kmie che haka po joga jing haka po joga jing jinja ai kata ka jing ai ke ju haka jim ke jongi ai ya kata ka jim ke bathamai ke ju haka jim ke jong ha ba jong fi tarau ai fi ha bangi kendo ke jing ai ngo ba ka jing ke pen kala ya ka jim ke jongi we pi we ki ba shong ha ni ka kamra amen ta kam le ka jing ku ma ong ngi num rat ba ni shong ru haka ni ka jaka ngi la ban ong ngi la ban subha haka ta ka perthai Reina mar baka don ka jing na mar baka jing ke yalam ngi sha u Jesus Christ ngi don haka ni ka jaka bagi le kemen haka kerteng ka jong try amen kata ka di ka benta ka ba ar ha baka jing ki wan ka penlong ngi bangi mla ban le ai ban bagi don kam you try ka balai ka jing ka le you haka jim ka jongi ka jing am ka penlong yang apa fi am bangi duai amen ban ai ngu bangi long hok sisa ai fi da ka ngim kendo jing in duai ngim num duai kadai dam dai na ngim num duai reina mar ba kawan ke jing ngile you ngi duai ba kani am kadai ke jing shisha ngan oi fi am piso jantam do ya utrai ka por ba you ha piso jantam do ya utrai ka por you ha ka jing ja iman kata kari ke jing shisha pe ka por jo ke jing sok fish do am lele ada utrai situ kadai nam dai na hari ka por jo ke jing ka por jing ja file you fidam ke kosi fi mi ba umat fi mi ba umat na ki khmar ki jong phi ki dai nam malai ma fi su thu ti fidan kam man ne kren mat uni ulai ke jing ka pelong kom ta bangi gin duai oi fi idi ki bri ko menju duai menu hari na mar bangi kendu kini am ka pelong ni bangi gin duai kata ka dai pe uni will see him uba kerteng Manaseh usiem juga Juda ini pai banga sha Art Chronicle lai pulai no ko khot bani kong kong ni Manaseh ulalong khat Arsenam ka kerta habulas dang ban sin sha barula sin sha san husnam ha Jerusalem barula le kata ka besnio khmat utrai karkom ta ka jiri ki nomre bi thau ya ki ba utrai ula be no na khmat ki khun Israel marula teipat yaki jaka bajrong yaki ba Hezekiah ukpa jong ula pendono bar ula penyeng ye keduan kibal ula thau ki asyira bar ula mani ye upat ke beneng baro bar ula syakri yaki bar ula te keduan haka ying utrai ya ke ba utrai ula ong ha Jerusalem ka long ka kerteng jonga ka long halakerta bar ula te ki duan ya baro upat ki beneng ha baro ar ki phalau ka ying utrai upen ya ru ye ki khun ling ba ka ding haka them u khun u hinom bar ula le bertong bar ule mentor bad ulale shong blay bad ulale chiki ba shong kusut bad shakin tagi nong le bertong ulale bamman shibuan khmat utrai bad ulapan khi bitar ya u bad ula bu ya ka dor bala mut jong ka break how ya ka ba ula thau ka ying blay ya ka ba blay lo ong how David bad how Solomon u khon jong u ha ka ni ka ying bad ha Jerusalem ya ka bangala jit na ki jat Israel baro bangan bu ya kerteng jonga halakarta lem ni nganom pen kriashu ya ki jat Israel na kata ka ri ya ka bangala bu ya ki kpa jongpi la datang bakin sumar ban le baro e ka bangala hukum haki ya ka hukum bat ya ki an bat ya ka hukum baro ke ne kti Moses ti Manaseh ula pen baklai ki Juda bat ya ki bakila shong ha Jerusalem kumta kila khamle bamman ban ya ka bala le ki jat ben riu ya ki ba utrai ula penjat akhmat u Israel pet kene ka jinglong jong usim Manaseh si ka dan ka jinglong ka ba ha ka jim ka jong ni kami cumi i ka no ka jing bah ha ka jing guju ke ai ka basni ka ba balale ulale lut baro unusim Manaseh ulale lut baro ang ka tien ka jong blai ulale persya ya ka hukum ka jong blai ulale kita ban mani blai tha ulale sinong kren bertong ula syong suat ka jing ka jong ang ka tien ka jong blai ulale ka ta ka ai ka basni am hakmat ka jong blai re ka pot pot bau blai am wan ra ka jing ka jing ka jong pe unusim ulale ayu ka Bible ko ang record bespo ti utrau la kren ho Manaseh bad aki brio jong re kim shimla sidnyo namar kata utrau la walam halor jong ki ya ki captain upat yapom usim Assyria ki bala kyam yu Manaseh ki kinjrinar bad ki bala khom yu da ki sai khom bad ki la le lamno yu shab Babylon ti ha ula long ha kata ka jistom ula kerpat yu utrau blai jong bad ula perret ila de shibuna khmat u blai khpa jong bad ula duai ho bad ula kerpat yu bad ula snow ya ka jikerpat jong berwala walam yu patcha Jerusalem kahima ju ti Manaseh ula tip utrai ulong ublai peke jingim ka jong news im Manaseh fundim padi i baka Bible ko ang ni chpang ka jingim ka jong ba ula duai le ula kerpat shutrai ma blai
kat ba ka jingem ka jong em kadang biang udah le sniu pelat akhmat ka jong blai bar ana marbula le sniu akhmat ka jong blai shuweng tang ka ti ka jong pa abo blai wen ka ti ka jong ka jaiu yunus imanse ula shailam rau shakari babylon de hado bodo poi shaka jinglong rau hakari babylon de tahdu kata ka por ususu thu ti ba udon kam ya utrai wat hakata ka poru ula kerpat cha utrai bar utrai ula yo sngow ya kata ka jingker pat ka jong bar umanse ula tip ba utrai ulong ublai haka jim ka jonga ba jong firu nomar balai ki wan ki jinge nomar ka jingle hi ka jongi barapa ki wan ki jinge nomar ka jingle ka jongi am bar ngi mat ya kata ka jim ka jongi bar ngi su tho ngim la shu ti ya kita ka jing jing jar ki bawan ngi khmet tang shanu ngi khmet tang shu trai barapa ngi khmet tang shu trai utrai udale isdai ya ka jim ka jongi bar ngi tep bari tang utrai ublai iman kata ka dai ya ka jim ka jongi nomar balai haka jinge am ka pelongi bangingin duai haka jigia ka pelongi bangin wat ya ka dur khmat ka jong blai ngim pa juwat menu re na mar ngi tep bangi don ya ka jigia ngim la banya le daladi ngi wat ya utrai bara bangi wat utrai yo snow ya kata ka jing duai baru utrai wan ra ya ka jing penkia kata ka jing ka jong we pi we ai fi ki jigia am ki pelongi am bangin wan hajan jong utrai bangin sutho ba yu try am kade hakapor jong ka jing jar hakapor jong ki eryong ka bangi mat ni sutho ba ya kata ka jing kat ka jong try balai rang ye shong be bane kren bad utrai badala kot ban ni klen no bad ai bangin long kumta piam umanase haba ulak li ya ka buram ka jong ublai haka jim ka jong ublai ulai yosoi ka jingkar par ka jo par ublai ulai la ya lambiang yang manase se Jerusalem haba ula poi ha Jerusalem am ya kita kiduan ke ba ula tayam upen paralot baro komplit you try upen paralot baro baru sedang banyan hakalenti ka jo try wai fi ambun sin kum kibriam nilong arsap palat iwan tangha kapor bangi dan kam andang ilayo niklet no ya ke ke boblei ula le mat nam long kumta ha ka jim ka jong fila da fila yo shisha fila i shisha ka jing snake ka jong blei fila i sha ka jing ai ka jong blei wanum klet you blei sedang man syakri you blei amen sedang man yai badu blei sedang ban pendam hakmat ka jong you blei boblei unya lampat ya kalintiya jo ka jing ka jong pi shisha kata kade oi fi ngam ju perkat menu bangan de pastor ne bangan syakri ublai ngam ju perkat kata kam juan ka jenguk ju perkat ka jonga ngam juan reina marpat banga don pelat berki syakri ki jong ublai banga but yaki hakalenti ya ka jong ki ngabut yaki kawan ra ya kata ka jing sok ya ka jing ka jonga bangan kam man yang na mata ka teng ka jong try amen manum klet ya ke ing butrai ula le arajar khatsan ya ke jim ke jonga mabre ha ka por banganga kerpat utrai yos no te bad utrai pen khia te bad ngamna ben siu kliang ya ke ing butrai ula le ka benta ka ding banganga shulia ka ditaman chupen red ben bad shu ang trai alam ngangan but amen ketari ka jim ke jongi aba ngila duai habo utrai ula pen ie ka borom ke jongu ango baki wan ki jing ya maki jing ya ke penong ba fifin buat you try ba fifin syakri ya ka kerteng ke jong tada haba fly i ya ka sangti blai ke jong try wanung klet no rai sedang pat ban penrit shishu banong try ya lam ya nga amen haba meme ya lam ngangan buon ngam tip kanu kalenti ke ba meme ya lam rai namar ba meme don ngangan buon ya me amen kata ka dai ha ka jing ka jongi mablay ke jingya ki pun wan em kapelongi em bangin wan hajan jong blay kapelongi em bangin pen red yala dia bangin dem ki khosio bangin ya kren bat uni blay kata ka jing shisha ngoi fi u jacob ram u khon jong isak kade em bahak bulu boy kendu ya ka jingya usdang banduai you blay kata ka jing shisha nama blay ulamut benlik ben shem yung isu
Bat ula syap tien yau isu. Nama boleh ula ya slow bau isu wan bagi kita ki saus pangur ki rangba. Ban wan bantan yau Jacob. Bat u Jacob ula slow dap ula dap dekat jinjin jar ong tien ke jong play. Namar bau dap dekat jinjin jar am ula keren bat u play. Boleh bangah haga Genesis no balai puar. Bat u Jacob ula ong ablay u Abraham u kpa jonga. Bat u balai u Ishak u kpa jonga. Utrai ubala ong hanga tulit pai pat shalakari bat shalaki korban ngan le pai me ngam simla don ka jingdowa iba kindia tam eru na kita ke jingle isne jong me baro lemne na kata ka jingle shisha baro ka bamela le haulau shokri na batang bat lau dingdo bat ngalawan shiliang kane ke Jordan bat menta ngalawan long arken huon to pelat em yang menta ngakarpa ime nakiktiu hinmen jonga nakiktiu isu na mangala syaktingi u bayo unwan ban show yap yanga ya ke kemiru lembar ki khod ya u Jacob upai banya keren banya duai hakmat ka jong play dei tat ado bau I ya ka jinjar ha ka jim ka jong dei tat ado I bakata ka jingyap ka wan ban bod you nama balai u isu am uperkat ia kani bau isu am un penihar kepot bet ya u Joseph ma balai ha ka por bau Joseph u syukur ya u isu am udah bernyante uang ngan peniyap ya u Joseph bat kani am kelade arpu stem hadin bat namar bau isu Joseph umu beli pai biang sekari ke jong kpa jong u un hab ya syam bat u isu tarau lapen kre ya laki jong ki brio lapen kre ya laki jong ki khod But ulah duai dia kamat ke jong blay nama blay ulah yo sengobo isu wantani Joseph lama kita ke saus pangot ki rangba. But usu thobet bau isu udah mut be banwan penyiar keput yu Jacob. Takadau Jacob ulah penret ya lah dia. But ulah duai berulah kerpat kamat ke jong blay. Berapa ulah kerpat ublay ulah yo sengo. Habau isu wantani Joseph. Ukaman cuk dekat keput hari uwan dekat jingien. Amen. Kadai kata haka jinjin jaram kepelong yang abafiam bangin wa ya kedur ke jong play bangin duai bad abangingi duai ublay yo snow bad ublay open I ya kepurong amen kata keduai am kamde ke jing duai ke bau kubtu kedu jing duai ke bawan nadu ke donut ke bawan nadu ke donut ke jing duai ke besisha bad utrai yo snow ya kata maka ketian ke jong blay ko bo blay jus yo slow ke jing duai ke jong bopop tang tau bale ke man ke ju bad ubam mane yu tang yu tau snow re ke jing duai ke jing duai ke bo blay yo snow ke jing duai jong ke jing kala ke bamon u Jacob udah wan man kala ke bamon khamat ke jong try bodong try le isle ya ke jing ke jong ka juru te manase ke jing duai ke jong u ke jing duai jong ke jing kala ke bamut te orang try isin yang habang adon hakane ke bindi hakari Babylon baru ublay yo sngote baru manase udah pen kraw baru try ulong play haka jim ke jong aba jong firu am habang ingi duai kata ke jing duai ke jing duai jong ke jing kelak ke bemot ka bapen I barong try isin ya ke jim ke jong bun sing ale bam dei rai try namar ka wan ke ni ke jing ngamla man le dala dia ngapai syame mga bread lut ki baro haki kijat ki jome kata ka jing duai ka bo play uyo su badak ke jing am ka penong yang apa de fi bangingin duai ka dei sisa kata mablay nga sutu bai kata haga jim ka jonga ka jing duai am habang kendu ka jing am nga duai bad abang nga duai am nga duai ka ni ka way am bo try am open khia ka jing ka jonga bo try open khia ya ka to ka jing pang ka banga nga don mabalay ngala syakting pelat ya ka jingyam mga tip nganda yap nganampay siya beneng nganpay bet siya dujok mangala sutho ya ka pop ka bangala le darangam kala ka bamot bet ngan jot siya ki pam chukot kata ka di ka jing duai ka banganga duai bangan wan siya ka jing kala ka bamot but abang watch siya utray udah pen isi siya ka buram ka jong u haka jing ka jonga ngalai iti ka buram ka jong ublay haka po bangat hiang adi ibet bo blay wan rai nga Lucas no bakatsan Jepang ulang berat belajar no ngasuto ngadi mga badan kaman wan siya ka jing kala ka bumot haka sngi pa next day banga ngalayo ay kata ngan batay lingkod ikani kita semini next day pat ngakot ipaso bantay bin wan siya but haka po bay pastor iwan idang siya kren ada suto baka presence ka jong blay ka don haka jing ka jong but haka po bay irong ipat daya kren tan kisumi beki umat barang siya dembet nama balay
ngasutho ngayeng hakmat ke buram ke jong play hakmat usyakri jong play ba ngasu phla ba iki pop ke jonga yaki bangangan ale kata ka diga ka jing duai ke botra yo snow ka jing duai jong ka jing kelak ke pemot ngasutho te ngadan kami utrai ba ngaduai ba nga aingu ba utrai upen i ke buram upen i ya ka kamba ka ju ha ka jing ke jonga ba kata kam dei tang hanga ha ka jing ke jong Jacob utrai ule kata ha ka jing ke jong Manase utrai ule kata habaki ki duai utrai yo snow amen tak daw habaki jing ke wanem ke pelongi bangingin duai pada bangingin duai utrai yo snow ya kata ka jing duai ke jongi amen kadai kata aingo bakawan kata mabalai kawan ra ka jing pen kala kawan ra ru ya ka jing pen thmai tadaw ka jing ka wadem ka pen em bagi ditang ki bri bopo shisha dara flai i ka jing ba ka jing jaram ka pen pm ba fidei tang ki bri bopo ba fidan kam yaw no pen em ka buram ka jong blai am ka pen pau bagi ditang ki no po pia ka pen pau yi am ka pen i am bagi dei tang ki no po but abagi day tang kin nong pop am uday tang uni utrai uba aban pen kala ya ka jing im ka jong nong pop hey bo utrai upen kala ya ka jing im ka jong Petros na unong tong doka shawe shau nong tong brio amen rita ublay wala ban le kata rita ublay wala ban pen kala ya ka jing im ka jong brio na unong pop shau kun jong blay amen om nan manunu wala ban le kata rita Jesus Christ unong penem bau Petros habolai i ke buram ke jong blai ulas penret bet hakmat ke jong ni blai wang klit no nga mga ditang unong pop u Jisu ang naduk ni ke sngi anu menom nom shu unong tong dokha dai naduk ni ke sngi menong unong tong brio yang upen kelate ya ke jim ke jong brio habang ke jie ke wan ke pen i ya ke jim ke jong aba jong fi bagi ditang ki nong pop bar kum ki nong pop ngidan kam yu nong penem bar haba ugi yo unong penem upen kala ya ka gm ka jongi na unong pop sha ukun jong blai amen pedru yo Isaiah haba Isaiah mu i ka ket ka jong blai haba i ka buram ka jong blai i kita ki angel ki mani hakata ka ket ka jong blai Isaiah wang no wang adai tang ubre uba pop ngadai tang ubre uba tenget baka shenter ka jong ka ka shenter ka betenget puli ka tien ka jong blai Isaiah nreo tingala ong kordit yanga namar ngalayap nomor ngau beri ubat tenget keremyang sintur bak asyong apreng upai lang betenget keremyang sintur na bagi kemat jonga kilai i usia mutrai kipat te waina kita kiserap ulahir syanga bat urenga berhem lagi keti joku ba ulah syem na kenap na kata keduan ba ulah kta ke sintur jonga udo ongru hakmi kani kelakta keremyang sintur jongme te ya ka jimbom hok jongme la waino ba dia ka pop jongme la pen no ya Habu Isaiah wi ke buram ke jauh blai. Isaiah te baru tahu brio ubapop. Udan hapreng ki brio ki bapop. Ki brio ki remyang sintur ke jongki kedai ke betengit. Baru Isaiah uang ya kata ti uangan yap namang lai ke buram ke jong blai. Reina marba ula ong ya kata wi pat bau blai blai yu. Blai upa yu tau serap. Upa wan shim yu tau renga. Na kata berhem. Baru penbu kata ke sintur ke jong Isaiah. Bat hadu kata bau ong nado kani kepon kajim mom hok la weng lot bar kapop ka jome la weng lot kata kari ke habangi i ya ke buram ke jauh blai ke penlong ingi bagi dai tangkin nong pop akmat ka jauh ni blai ke penlong ingi bangin pai shu blai ke penlong ingi bau blai un pen thamai ya ka jim ka jome amen kadai kata ka jing am ke penlong ingi bagi pen i ingi am bagi mlong i ngi dai tangki bre ki bopop mangiran kam yaw nong pedem kan mau kata ubleu la khat ingi ki jing thau ki bathamai bara boleu ubleu la khat ingi jing thau thamai te yaken kum ki jing thau ki bathamai amen yarno ken neki ki jong ka pop pat khat pet haba ubleu la pen kelai ka jing ka jong Petros Petros u ne kham ka len ka jong u piam u bat kataur ka de ka jim ka jongi la dau bleu la pen kelai ka jim ka jongi ngin i no ki jong ka perthai amen kata ka de ka bangin kamban le ha ka jim ka jongi bangin i no babun sin ha ka jim ka jong a ba jong fiam ngim pat la ban i ka len ka jongi ngidang benun long ka balong kini ki shakri ki jong play ha ba bleu la pen kala ki kam benun
kila elot ong fi ha ka jim ka jonga ba jo fi ro wan num benut ni ka pertai wan num benut ma ko ong fi am itu jing subhai mi di jing subha bantang sipor but jing subha bantang sipor in wan ra ya ka jing jot ka bam chukot ha ka jim ka jo fi tra bagi na yo you try ka de bagi eno ki baro bar sedang ban bu you try sedang man ya bu try kan sebu try ya lam ong try ngan bu na dien jong me amen kata ka di ka benta ka bagi dan kam bande abangi ya bu try bangin bu you basic ka nuksa ka bakraw avi habangi puli ki shiti habangi puli shiti Ephesus habangi puli shiti ki nong Kolosai habangi puli shiti ki nong Thessaloni kini ki bri baro kini ki bri ki bamane bri house da habagi puli shiti ki nong Rome kini baro kini bamane bri tau habagi yo sngo ya ka gospel ka jong Jesus Christ kila eno ya ka jing bani bri tau ba kila sedang bai ban buat ya ka lenti ka jong try amen kim shimla benut wat lagi kendu ka jin jara baki syakri ya ka kerteng ka jong u kim shimla benut kila yad bet ban syakri yo try te ka jim ka jong iru kan ma wan num benut haba filasu tho ya ka e ka bu Jesus Christ ale ha ka jing e ka jong fi lo pan pau ya di ha ka jim ka jong fi baru la pan ka lai ka jim ka jong fi bot yo try wan num benut ya ka e ki jong ni ka pertai syakri shisha ya ka kerteng ka jong u nong ka balong ki apostol perkat se pe upol haba wi kendo yo try ka lenti Damascus uni ude un reuniam na ki reuniam barabu ulai kendo you try ka lenti Damascus am ka tien ka jong blai ka ong abangi pulis ti si Filipiam uang la kendo le kita ki eki baro ka kerdan ka jong ka jing so long parsi ka jong ka jing tip ka jong ya ku hukum uang la elo di kita ki e baro ba nganyo yiki ba kim dei korshu ha ka jing ka jong ba uang la ka jing yap ka waru am uang ngam so korshu ini ka jing ka jong uang ngam so korshu na la kendo no ya ka jing ka jong na munda ka kerteng ka jong Jesus Christ tara Ukraine kini kitien ki besilor ma ula yo you try ula tepte we you try long ha ka jam ka jong ula ite ka buram ka jong play halenti Damascus tara ula elo ki baro ka jam ka jong ru khamchim nya nyo ko shu ila de ula ken do no ila ka jong ka jam nak benta ka di ka gospel ka jong Jesus Christ ka jam ka jong aba jong fi ai kan long ka balong ki di shak ki jong play ai bang ha ba fi win ken do no play ha ka jing em ila Asian te you play bara ila Asian you play am ublay kam kraw ublay kam koridor man ki eki jo ka pertai amen tara bang puli se phang jo ki am yo man sim ha kam tam le ba shakri you try kini ki kendu ka jing ka ba kraw ha ha ka jing ka jong ki na ban ta gospel am ki kendu ka ba e ha ta kraw am ki da kren ki ktien jo ka jing shlor bar ka ktien ka jing ka baki krenam ka ai men sieb ya ka jing ka jogi manu ban ong yang aban em kolong Chris ban yap kolong ka jing toy nginu try banong ha nginu banong nga fi ban chong niang yang aban em kolong Chris ban yap kolong ka jing toy ha nginu no pa yu pol se no ma balai la ken do te la ka jong ka jing tarau da kren wang yang aban em kolong Chris ban yap kolong ka jing toy nga mangan yap nam tau Chris ka de ka jing toy yang ngila kloi ban yap nam dau try ha ngila kloi ngoi fiam ai ngu hoi ka gospel ka rai ke jim ka batmai ka gospel ka rai ke jim ka bam chkot ni stna banong bangi long ji thau thmai ni stna banong bangi la yo ka jim ka bam chkot ni stna par banong ka kloi ban yap nam dau try kata ka jim ka le ki senran ki ong la kloi ban yap nam da kerteng ka jom me ki bangai ki banekong tamdo ki ong ila kloi menyap nam ta kerteng ke jome makila su thu tie we try ha ga jim ke jong ki na ga jing nong pop sha ga jing nong hop sha ga jing nong thmai u try la pen kala ya ga jim ke jong ki tra ba ki u try am ki da na do ka dono baro ka men sim baro ka bor baro ba ka jing baro ka jong ki ba kila kloi ha do ban yap na ka ma kerteng ke jong kadang ngoi fi ka gospel ru kade ngila kloi ne am bangin yap ngila kloi ne am ban yap no nam ta yala dia ban om dai shu ka mon jong atrai andai ka mon ka jong me ha ka jim ka jong a ngoi fi bun sin ngim pat la ban pun ka mon ka jong trai nginang ra be ka mon ka jong la dia ka gospel ka hikai ngi ba om shu ka mon ka jong i ka mon ka jong trai amen but kumno ngi yo ban le ka mon ka jong trai
Kereta bangi penret akmat ke jong trai. Kereta bangi syong bat utrai. Ngila benle kata. Dari ngimla ben peret. Dari ngimla ben syong bat utrai. Pinom la iru benle ya kamon ke jong trai. Ha ke jim ke jong pi. Tadau. Ke gospel ke David ben yap. Ban ben im na ben tau trai. Amen. Belai. No belai ngila mat dia. Ya ke jing ke jong trai. La mat dia ya kata ke jing ai ke jong. Hakapor bangi ngila pra, hakapor bangi ngila pat, uri tang uni bola ban penkia yang apa ni pi. Iman. Bat namar buri tang mo tadau ngi syakri. Ya ke kerteng ke jong namang imla ban siu keliang. Ya ke ek ba lale, ke ek bangi ngila ban le ke betang mangi chumpen red be. Hakaman ke jong trai. Bangin pla ya ke kerteng ke jong. Iman. Bar ke jing ke bakat do nganun ra. Kedai bangin pla yu trai. Bubun ki brio ngoi fi ke gospel. Habaki kendo ya ke jing am. Bar habaki lai I bau trau pen kiai ki sedang man pla. Ya ke kerteng ke jong Jesus. Amen. Petse utu brio bapang nyang thole. Haba wan hau Jisu. Bar utep te bari tang Jisu bala ban pen kiai u. Utep te wang trai dan meme keta. Atep man yok ya. Wang tole isen yang atrai. But utrai mo pe you udah susun But udah ketak you. But sisen ketak Jesus Christ. Kata ka jipang nyong thali ka khoi na kamen ka jogo. But ura long uta obre ubatamai. But na marbulai I ka buram ka jong blai. Usdang man phala ya ka kerteng ka jong trai. Usdang man phala ya ke ka bau Christ ulale ha ka jim ka jong. Amen. Kan mau kan ikut kisan ranru, haba kila I ya ka jimi par ka jong Jesus Christ na ka jiyap kila mi ban leit ban yalap ya ka kerteng ka jong trai. Amen. Kila leit ban yalap ya ka ta ka jiyap ban ya ka ta ka jimi par ka jong Jesus Christ. Ki plate ya ka kerteng ka jong Jesus Christ. Kum juro ha ka jim ka jong ka jiyam ka pelong yam bangingin pala. Ya ka ek bau Christ la le ha ka jim ka jongi. Baki break ba yesngo kin yo mat ya kata kajing kerku ba makiru kin wat you try ha kajing ya ka bakiki dan ba makiru ki yo ban pala ya ka kerteng ka jong try. Amen. Kataru ka de ha kajim ka jong ba jong fi wat num le rai man pala ke bu Jesus Christ la le ting ting imla ban yalap imla ban yalap ya ka gospel re kan mau ba ka jing yalap ka ba crowd tom do ka de ka testimony ka jong fi ke bu Jesus Christ la le ha kajim ka jong fi. Ya tho ya ka jing ka ba fi kendo ban ya tho ya ka bo try ule ha ka jing ka jong pi ba fi long ka sakhi na ka benta ka kerteng ka jong Jesus Christ. Amen. Kata ka dai ka benta ka bagi dan ka man le habang ila yo isi shai ka buram ka jong play istam man phlapat ya ka bo new play la le ha ka jing ka jong I tra habang ngoi fi habang pen khre ya ni ka ktien ngoi fi ning kong do nga su tho ya la jong ka jing ma balai ngadi manga abang wat you play hakajik ya manga su thok ngamla banli esyo dala dia ngatep di tang ublay ubala manga redem banduai hakmat ka jong ni try bada banga duai ngai I ka buram ka jong try hakajim ka jong ngai I bo try open kala ya ka jim ka jong. Amen. Katang ngamla ban pe choi hap pe choi la dia ya ka jim jong la dia shwa ma bale nga su thok ti ngai I ka buram ka jong play ya ka ek ba ublay ule hakajim kajunga tadau kapelong ya bangan syakri utrai bangan pala ya ke ek bau Jesus Christ ulale tadau on fi ai ngo ki jing e ki wan balai mar ha ki jing e kendo ya ulai nge sham ya ulai. Amen. Tadau ha ka jim ka jonga ba jong fi I baro bangan don hani jaka ka ma ba ku mangla ong me fi number sedang kadung ka de ka jing e kendo ulai babun ni rakti nama balai ka de ha ka jing e ki kendo ulai bahkan mau wanum ai par kan ni kan shu sakut no tanghang ni tang ma flayo jibun kia lab yang re kan mau pat sai kan ko wei syakri ya ka kerteng ka jong try. Amen. Ya ur try penret akaman ka jong try ha ka jim ka jong fi bat ba ka ni ka ding pna ka jong try let no ila jong ka jim bat but the dien jong utrai man ka si ha ka jim ka jong pi tarau man ka si on try pelong yang ka jim knia na benta jong me on try pelong yang bang ka sakhi jong me ha ka de ka si piam
man ga si duai ya kata ka jim ka jong fi ong penlong ya ka jiknya ka beim ka ba khoi ka pen subha tangi me trai mar ke ai ka ba me mlale lamla shu ban siu kliang trai dai ai ba ka jim ka jonga kan long ta ka jiknya na ka mata ka kerteng ka jong me kata ka de ke ai ka ba ngila ban le hakamat ka jong me trai man sungu ya ke ai ka ba trai ulale na ka benta ka jim ka jonga ba jong phi tarau habagi lai I ka burab ka jong play ai ngin bo you play amen man gasni ha ka jim ka jongi ai bingin klen no ngin I no shadin ya ki ai ke jong ni ka pertai baro barang trai ngan bo tangi me ngan ba tangi ni ka ding phna ka jong me ngan shakri tangi ni ka kerteng ka jong me amen nga ong bun sian ong fi babun babron pring jongi ka ni ka jaka ong fi ngin panla ban ba ka ding phna ngin panla babun sing ngin panla ban penret hakamon ka jong trai kadang debit kamon ka jongi ban ya kamon ka jong trai ong fi gidan kam ban wan sha jan jong trai bara bangi wan sha jan jong trai am ni su thu ya kata ka jinron khat ka jong trai ha ka jim ka jongi nama balai ka bible kong aba fi wan ha jan jong ngan wan ha jan jong pi la utrai la wan ha jan jongi kan debit kamon ka jong ha ka jim ka jongi balai ngin panla ban le kamon ka jong mangi pat wan te ha jan jong lagi lawan hajan jauh kan dewi keman ke jauh ha kejim ke jauh bakam lesu keman ke jauh amen tadau ke oi fi haba ke jon ke jinge kawan rai kapat janingi shaublai baka pelong yang ha bai fi am nginong om shu keman janga hari keman ke jauh mitrai ha kejim ke jauh tadau oi fi bobon ke dikasi fi kendo yu blai ke dia ke jinge re ha ka tu ke jinge padam fi pala mele keman ke jauh trai Timpat la man ba ikan ding pernah ke jong try ang try ai po ringa kaktin ke jong black ong nom kau tu penret ila dia submit man submit ngimpat la submit ila dia lafi penret ila dia lafi pen ko ngu ila dia how try bar fi le persya setan ke bible kau no setan pen yap na ke jing ke jong pi bar fi wana jan jonga try wan jan jong pi kabenta ka bangab fi nan kamen le kri mangin submit bet amen ngimpat la ada benta submit how try ki apostle ki banget ki banikong kila submit ber kila penret lot how try kila penret lot bat namar ba kila penret lot am kila la ben le kamen ka jo kata dia ka jing ka jing wa pai la dia ha ka ni ka si kila la ne men penret Pelala ni yang menlek, ia kaman ke jong try.